Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng United Democratic Party East Khasi Hills District hene kasingi kalay syong perkhat ban penklan ya kaseng kamtam habayade bat ki constituency ki bahaba po ka East Khasi Hills District haba kren bikinong thok khubor u president ka UDP East Khasi Hills District ubati tos khan ulaya tho baka seng kantre shitom man penklan habaro ki constituency ula kamru baka UDP kane bha kani ka election ka banwan bat ka don ya ka jingkerman bakan job bun Hakani ka juk kasngi ubati to sulapan banaru iki kerteng jong ki santali constituency ki baka district kala menjur batkan sapha syaka state level banyo ajing menjur ki santali ki constituency bat ka kerteng jong ki kertong ki deyu menteri barem ka sarkar jela uba HDR lingdo na soyong constituency uba balajit senram MLA ba menta na shela constituency uba Mitchell wan khar na Melim constituency ba Anthony Khongwang na Pen Ursula baru ba Olan Swin na Mausenram Habayade weki constituency na kalang ba Titos Khan laitho bahado menta ki circle kimpat pha iki kerteng jong ki sha district takasngi la approve na kalyang jong ka district election committee ya ki santali ki application ya ki ba la pha na ka district kita kilong ka Soyong ka Mausenram ka Melim ka Pen Ursula ba ka Shela de kiwe pat ki konstitusi kidon ki ba pat pha ya ka application magata ka ka Maurang Keneng ka Mau Kenro ka Nongkrem bat ka Sora bat ka Mau Klang ya by day baka Mau Klang in hapan organize wa ya ka circle namar kumbalong menta ka circle kala ada dissolve ya ka ad hoc body jong ka ngidang form shwa ya ka circle de nge ila pen klan bro hak by day bat kinong kit kam jong ka district nama kidon arngut ki nongkit kam ya kibala ino kam na liang do district ebat hagaju ka poru mentagi la pen gila ko obro sakat tu kan ingut kiri orang ba belong ki nongkit kam jong ka parti jong ka district gila jit i advisor belong ko advisor jong ka district ya iba balajit sendram ko MLA belong ko advisor di presiden na lom dei budget nongkit kam kani long tang bangi pendap iki caka gi bateli tingila pendap ru working president ila ai ba Remington Pungrup ba Monat Sabong ba Dr. OS Dirwa Kumki working president ba vice president ya ba Wilbert Rani kom vice president nang ta secretary women's wing ikong Mary Karmi but kini kilong ki nongkit kam ya kiba ngila ko op parasi habede ba kanong krem ngala ong mentan banga kampat yo pedang application jongno ru de kadang sa ai kumta ndai gumba kapau pat ni iba chief advisor jong UDP pen be triang ba ka parti ri ban ai tiket yo nong krem kami pi ha ka parti kidon ki prosedur trekam mla ban ong manu ban sukam ban ong bet ba ai tiket tempat de na takadaw ngidon ka proses baga proses ka long ba ya ka recommendation jong u candidate hapan pha daga circle naka circle kin pha ka district but naka district ngin sa pha ka state election fee kini prosedur unu la ban ong ban apply tiket ya tam dan sikhang andre gede ban pendapat ik prosedur gitu gede ban kai ka mako final kumno apa isu final tadi ka baru ki candidate jungi kin poin final baru kanu maki expect kami kata ada poin ke jinga kun setep kan mentapin ong yaki arteli ki tim ki poin sa final manu ban job lepa te kata pin nom la ban ong dan re nga su penting kena baka tim UDP ka poin final ba kani kun bat nu te kata ngim tip tang baka poin final ba kani di ka problem jong ka coalition government namar ba ha coalition government isuthu ki balit ya ka government ki khamdan ka advantage kini ki bayaso kum u education minister menta ka ek problem jo siam man ka kumbal don ka jingja man ka jam kani kino hikai ki dawai ka tulop umla ban rai namar ba ka platang ka kam dei hapo jong depet tang ya ka department rekat ba ya ka bayade ba ka tulop lani ba yade ba ka pisapat ndai babat
nakaliang ka jong umdon ka buar haladi ban sim ka taga decision lani ban sim garai hang tu ban ong bangan ai tulok no ai pi la sha ten rei habaya dei pat bagata namala bat daki wei pat ka kamut ki badon ha ka buar pat ki la ban sim me garai Hatula benong ru tadi. ya kata nakaliang ka jonga ngam la ban ong manu bakwa burom manu badei ban yo burom tang bau pai ba hi tharai su thu u ei badei ban yo burom u ei bom dei ban yo burom ai pai ba on rai kata So adu larun yang pas parti. Haka parti gila ada pediang i hapo ka circle level haka sautarek de nabar hadian bakila pediang hapo ka circle de ki sapha ai ka kata Mana ke posisi benar aku di background. hadu mentang i dang yo pediang baik kowe Lengdo entang ya pun tarai akan ada election kan. haka bedai bat ka mau pelang ni kumbalong mentang ala ong pi bangim dan ya ka circle ti mentang ila thungi ki konvena haka bangin sa form swai ka circle bat hadian bala form ya ka circle la jit ikinok kam ngin sa penti kena haka takapor la iba Eugene indang yale ne email ya shu Apa itu? ka soyong ila yo ka application jong iba SDR lengdo nama sunram iba olan sun melim iba Mitchell Wankar kondisi na penusla iba Anthony Khongwang na Sheila ka jong iba balajit sunram belum MLA te kini ki application ngin sakha syaka state election committee bat ka syong pat ha state election committee bat declare la ni ban scam iki kung kita ni hoi kumbalong menta kamu datang kini ke ngim yo arlut ke candidate yo application ngi yo takawai kowe executive committee jong ka East Khasi Hill district eka khamlong special no kini ke executive committee namar ba gimla bat pelong ya ke general council jong ka East Khasi Hill na gidaw ba bakor kala jan atat kini ke election ngila syuhat no ada kini ke special executive committee ka ba ngila syuhawan kumbas pungut na gawe ka konsensi tena takada bila iba kiduna gitu ndrei nakaliang ka jungi ngi syupetip haki presiden di sekretari de satu ba kinwan tak kumbas pungut insasyong ya ka executive committee jong ka circle sian pada din kata ngin sa pha ya ka kerteng namar kumanga ong ipi wat ngaru mentang ade presiden ngamla te ban sukam ya ladi bahkan ong bangan yo tiket dej kadi bandan ke prosedur Tina sora dangdon kiban kibatmu ban pan tiket. adu menta temdan ka lain kra malki kam hab apo ka East Khasi Hill district kini ka hab apo ka Shillong City dengan tarai ka Shillong City ka dang le la ka jongka kam hab konsensi dari ke circle lah ke parti haki konsensi level kumbalong menta ka jingpen klan ka jungi ka stang hina ka organisation haki konsensi bangilayo ek report menta kalong ba ka parti haki sipol teliki konsensi menta ka kadon hi haka jingklan wilayo ru yaki application jong ki candidate yaki bala recommend ka circle Dan yuk. ya kata ka syong hupat ba tang banga syuka ban ong sa kongres kat nungut ki MLA pidon mentah kat nungut pet shwa yet shwa ya ladi se wat chupet ki wei ha jing sisya ki di ban penbet ya kayeng ka sam la jong ka bala jot la pra kat ni naki arfu ingut ki MLA ki baki don mentah ki kala jiro na sngo ban ong ya ki nong yalam jong kongres kin so ba kin penbet shwa ya jong kayeng ka sam nai da ka ti ya ka jong ki wei namar kadehi ka district administration ka penia ya ka syongsuk ka syongsan ya ka law and order problem hapo ka state jangan so hi kadai ka jing field ka district administration don ka jing dawa na kaliang jong kinong yalam jong UDP ke menin ka singi ngila don ka special core committee ha ka bala khat ki MLA baro pa ngiadon meeting ngila ya keren halo ka ni issue bat nakaliang ka jongi kum kinong yalam jong ka party ngila keren na kapasya yung home minister bahabay dehi baga tu ka jingja ka ba
kawang tiargas ya ki nonghikai ki bayaki tu kasi khamtam bade ki longkeme ngila ong yu pa u dei ban uang ba ngila pa ni ka jing syai na ka jang ka jong i bat ila ong ba dang up ya ka report bat tang siyo ya ka report le ka padon kam tingin up syai kataพี่นำมางิลาตรีเอาประธานนำมาบากำดันกันอุกาจิงท่อนักเลี้ยงจกินุนกินองยาลัมจกparti เรเลเซกละบันเดตังกจิงเครนฮักกีละปัทไฮคุบัวเฮียกันนี่งิคำยาเครนตังบานักเลี้ยงคุมกินองยาลัมจงกับparti ฮีงิชิมเขียฮัลโหลกันนี่กจิงจ้าบางงิสุสีรู้ฮัลโหลกันนี่จ้าบัดนี้เป็นเริ่มรู้ยากจิงเละจงกิปุเลตฮักตัวสงี้ฮักเบเดบัดกินองฮิกาย